Ka revolution Ïada la kari. Hapo ka jinga la muba arden mila besai moy. Hine ka singi thodian ka apun riu tari. Kala pen skem bat pediang iki dkhot bat thamai ban tre na ka banta kari bat ka jait ben riu. Habakran ka jinga lang ka balong hamadan he maulai uba arden ulakran sani ba halor ki babun ki an. Ki bala ban yadaya kari bat ka jait ben riu na ki babun ki jingma ki ban wan tur ka thab menta. Bula ong baka thong jungan ka revolution kalong ban pen klanya ka jait ben riu na ka banta ki long din ki mandin bade ka lawai ka ban sawan. Itang ya ka jingdu jingkerman. Te nomar ka takraw ngi ong ni don kam mi ga ni ka revolution. Te kai ka thong jungan ni ka revolution kalong ban pen klanya ka jait ben riu. Bat balai ngi ko ban pen klanya ka jait ben riu. Lani bangin sumare ga ni ka ri ga be ka jingi kalong nakam ta kita ki long din ki mandin ki jingi mo nakam ta ka lawai ka ban sawan lani ka bangi ong ka pateng ya kaloi ki pateng ki banwan tiga tiga ta ka bapen longi ti kumlungin sedang kumala pasya hai tu ikot ning kedok ka baning kong ka bangi ngi don kam kalong ni napan pai shale di kum ka jet men riu hei bakala ha ka jingat lenti ki jing kum ka jet men riu ki ei ki jing bakala kum ka jet men riu ngin hak ban yit ban ngi i baka baning kong ka thong ka bangi don kam ning ba ka ni ka revolution kalong bangin let ban pen smuthu kaleng kaleng kumnu bangin pen klain biang sai sin ya ka jet men riu kasi da bangi pen klain ki long yin ki long sem ki jing kumnu ban pen klain ya ki long yin ki long sem kumnu ba mangi ki shimrang ngin don ya ka jing kit kle haka long yin ki long sem ki jing kum bangi la kadolenti hai tu ikot ning kadop nang tangi tep bangi kum ka jet ber khasi ngi judon ni ki dor barsnong ki ba klain ba ha ki por ki ba men shwa ba ka por ki dor barsnong ki dang trei ba ha ki por ki snem ki ba khamen shwa ngi smuthu kalong ka jinga ka ba kraw nala kren na ka tu ka singi hang ni haka sen ka baning kong baka kenro ka baning kong ka bangi don kam man te menta ka de ka long yin ka long sem jongi ka jet ber khasi ngi don kam ban yo ye ki long yin ki long sem banon ra ye ki long yin ki long sem ki ba klan ka ba ar ka kenro ka long don kam ban pen klan ya ki borsh nong bor tha ko dor borsh nong ga jingi balingi don kam ban pen klan ye ki dor borsh nong ga ji mar ka ta ka de pa ka kenro ka ba ar ngite pala ka dor borsh nong ka klan ka don ga jingir ti apren ki nong song snong ngi boot bek ye ki kendon ki ba ka dor borsh nong la rai ka ta ka lu pa ka jingida ye ngi kum ka jet en riu de nomar ka ta raw ngi ong ba ngi kwa ban pin ko bor ye ki dor borsh nong lingba ka article ka ba lais pa nyu huai kani ka article ka ba lais pa nyu huai ka de ka an ka ba kerpang ka ba ka sarkar ka India kala ai ya ki katu ka nitli ki jela ha kani ka than shatai lamingi haka por bang lang CM mga lawan ra ya kawai ka an di balatik kum ka village administration bill ka BAB arajar khasaw ba hantung ni besu iki kenon ki ba klan ki bani rai ni mereka sarkar jela haka to ko por balalong chief minister Dr. Mukul Sangma kim shin tre ban pediang nomor kini ki ong em kani ka an kam na long nomor kini ka an kani ka ban kren be kumno ya ka jing penya shnong jongi ki khasi ke tenre kim shim la pediang ki lawan ra pat da ka wei ki jing penbe bat hadian kila pas haringkat kita ki jing penbet balon ra na ka sarkar jela daga ta ka BAB arjar khatsam ti kani ka BAB arjar khatsam kanumla banung ka baklain ka bani dai ni namar hangni lakin thublut yunong song snong relingi kren pat ya ka an ka jing pen ko bor ka ba ngi kwa ling ba ka article 371 a le ni g kalong habangi kren ya ka dor basnong ka de ka dor basnong ka bangi song mangi ki khasi